Halandat ka jing job jong unu ushinra don ka kati jong ka kanthai. Bat kata ka kanthai kala bande ka kemi ka henman ka para dani ka lok jongi. Bat kata ka dai ka topik jong ka video jonga manda ka sngi. Shisha nga ongi pi baka ni ka video kan sawan ra ka jingkala hakor kom perkhal jong pi yala ka jong ka jingim. Ka jingi scam ka long ka ka bakrao. Ka bala ba wanra ya ka ka bomla long sha ka ka bala long. Lane ka kam ka bapala. Kani ka jingi tho khana ka bang akwa bani ye tho ipim ta kasi ka dei phang we u khana bakarteng u Thomas udan ka kemi ka bapen he ka bapen san yu Henry kupa umdan shu ulai school ha ka wei ka school ka wadan ha ka snong jongki ulong u khana u bam active school laki no hikai ki persyam bani hikai u kat nuru kimla ulong u khana ba be ha ka kot bar ki para khana khot pendom yu da utomi ha ka wei ka si u principal jong school jong ula ai ya ka wei ka shithi hau Thomas man ai ha kmi jungo bat mauru ura ya ka shithi padu ai ha kmi jungo ka kmi ha ba ka plit ya ka shithi ka yo I ya ka jing tho ba tho utomi jopi ulong ukhna babe bat uba anna iman umla ban pule ki kot om tang kata ba ubai elade Henry upen be ya ki wiki khna ro kumjo ule shibon ki kam pan kulmar haskul umlong khana ba fit la ka no ko kam la ka pule ko puthi la ne ha ka mare ka maste ne ki we par ki activities jong school ulong khana ba bit umla ban long ru em ha ka ching im jong kumta nga si ban pan ti bi ba ngimla shu ban bu yo kum uni khana school jang so ba ban wan shil ya ka transfer certificate jong ka kami ba pli ha ba ka yo kum ka ne ka jai khobor ka tap da jing si ka thang kam la ban accept kam man pediang bo khon jong ka ulong ubana ka ngai scam bo khon jong ka ula ban la shibon ke kumba ki we par ki khana ki la ban le kumta ha ka si ka babot ka lei ban kando ya principal Henry u principal ukrania ka ju kumbala tho ha ka ta chithi ka ba kala pule bat wong bakata ka de ka rai ka bakhatu jang ka school rangkat ka jing rai ba ka jing ajing bot jang ki we par ki noi kai pangin la shu ban bu ya kum uni je kana school jongi kumta waram sngo ko shin ya ka transfer certificate jong persyam man bar school yu sha ka we par ki jaka kata ka jingkran jong uni principal om tang ba ka pan so si ya ka ni ka long mi Henry ka pendom ya ka bar ha ka jingdom ka pan phaitin ya uda principal da ka ba om ba khon jonga long u ba be long u ba anna Henry ka jing prakhat jong phi ka long ka ba be kinong tre jong school jong phi par khoi ki long ki ba be la fim tre ban hikayu ngan hikai par ngan tre ya u dala dehi par kumta ka bo ya kata ka shithi rangkat ba kata ka transfer certificate ha ka mi jong ta principal bar ka mi no na ka chaka ka kami ba pli anda ka apoy haying ka control ya kata ka jindom jangka bar ka bure ya ka jiyam na ka ma jong ta khon jangka u Thomas ba pli wala kli ya mi ju mai bale ki khot ya phi school bar ka kami ba pli ka chupap khon ki aya nga ya ka shithi bar ki ong nga bo khon jo phi ulang ba start pa udang ka sap la ka no ka banta ka bangi phayo bar kumta ki no hikai jongi kimla shu ban hikayu na marula start pala kumta ki ong nga ban hikaya khon jo phi hayingi bar kata ka kami ha ka jinlong kan thei marwe ka treshtam bat sing bat mit ban hikaya la jong khon bat ladangan ye thoi phi phim ngai yang tharai ba manu ta tomi uni uju utomi anda wala he wala san ulong we na ki scientist uba chop tam ha ka jingim bar uta utomi ulong Thomas Edison hoi Thomas Alva Edison uba shna ya ka bolai bar ulalong u scientist uba pun do ki invention bar ki invention jungu kila pen kala ya ka perthai we na ki scientist uba chop tam ha ka perthai tip kan chia ayu ya ka perthai la da ka kemi jong utomi ka ngai kumba ong uta principal jong pa utomi ulong khana uba be umla ban le ru em ha ka ji bat la da ka kemi ka ye thu ya utomi ba ki noi kai ki ong ba ulong khana uba be bat umla ban le ru em ha ka ji hatu phi mudur menuban inwen ya ka bolai bar ka perthai ka dang sa ha ka jingdom hado banta bar kumta kumba ka ong phi ba ka jingi ka la ban wanra ya ka kamba ma phi mangaro la dangi don ka ta ka jingi skhem hangi ngila ban wanra ya ka jingkala om tang ha ka jingim jingi Henry ha ka jingim jong ki ban so wan ro jo ka ka badan kami ka long bandon ka ta ka jingi skhem ba ka jingi skhem ka wanra ya ka jingkala ha ka jingim jingi bar ka ka bamla kan salong ka ka bala bar ka jing treshitom jong ka kmi jong utomi kala penla ya utomi panlong unang job ha ka jingim jong ha ka next video jonga ngan sawan ra shipi ya ka we pa ka jing sneng ka bangiyo na ka jingim jong uni ubriu ba kerteng Thomas Alva Edison kublai shibul pi baro